MeghalayaPost.news. Tang hadien shi sngi ba la mih ki jingshisha ha ki lad pathai khubor halor ka jingkynnoh lum pisa na ki kali ba kit jingri kiba wan na shabar jylla ban ïoh rung sha ka jylla da kaba siew ïa ka pisa kaba ki la buh, na ka liang ki nongri jingri jong ka them Ri Bhoi ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ka jingduh jingkyrmen. Ka jingmih jong kitei ki nongri jingri ban pynpaw ïa ka jingsngew jong ki ka dei hadien ba ki jingri jong ki ki la ïap lut na ka daw ka jingsar ka khlam ba la kynnoh ruh ba dei na ka jingïoh lad ban rung ki jingri kiba nabar ka jylla khlem da peit ngur bha ïa ka koit ka khiah. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang kitei ki nongrep kiba kynthup ïa u Bah Viceroy Lyngdoh Mawnai na ka shnong Shang Bangla, u Bah Michael M Suting na Nong Lyngdoh, u Bah Samuel Hing, Kong Bayakmenlang Syngkli, Kong Melinda Jyrwa kiba dei na Bhoirymbong lem bad kiwei kiwei ki la pynpaw ïa la ka jong ka jong ka jingeh. Kitei ki nongri jingri ki la ïathuh ba ka sorkar lyngba ka Piggery Mission ka la kyrshan da kaba ai ki ram ban pyrshang ïeng ha la ki jong ki kjat ha kaba ki la pyrshang ban trei shitom ban pyntreikam hok ban pynroi ïa ka kam lyngba ka ram kaba ki ïoh na ka sorkar. Hynrei pynban kane ka jingmih ki jinglum khajna bad ban pyllait laitlan ïa ki jingri kiba rung sha Meghalaya ka la long pynban kumba pynap shrip ïa ki nongri jingri kiba la shim ïa kane ka ram. Ki la ïathuh ruh ba ha ki por ba sdang ban ri sniang ki sngew kumba ki la sdang ban im na kane ka kam ri jingri, hynrei naduh ba wan kane ka khlam African Swine Fever ka la sar lut ïa ki jingri bad ka jinglut ksan ka la poi da ki phew lak tyngka kaba la wanrah shisha ïa ka jingeh bad ka jingdiaw mynsiem. Kitei ki nongrep ki buh ka jingkyrpad sha ka sorkar ba ka dei ban wanrah da ka khyrdop ban peit bniah ïa ka koit ka khiah ki jingri kiba wan nabar. Ki buh ruh ka jingkyrpad ba ka sorkar ka dei ban map noh ïa ka ram jong ki bad ban siew ruh ïa ka jinglut ksan kaba ki la duh na ka jingïap ki sniang na ka jingwan sar ka khlam. Kitei ki nongrep ki la pynpaw ruh ka jingkyrmen halor ka jingmih ka Hills Farmer Union kaba ju peit ïa ki nongrep bad kaba la mih ruh shakhmat ban khang lad ïa ki riew shim kabu ban ai lad ïa ki jingri kiba nabar ban rung shapoh ka jylla da kaba siew ïa ka pisa kaba long kum ka direct entry khlem da peit ngur ïa ka koit ka khiah jong ki mrad. Kaei kaba ngi ïohi haduh mynta ka sngi ïa kaba ki nongïalam na ka seng HFU, ka Hill Farmer Union, ka sngew ban ai khublei kyrpang ïa u nongïalam jong ki i Bah Albert Alphon Bad Kharsyntiew ma, i ba la tur kat la kat ïa naduh ki bnai kiba la dep. Mar shu ud ki nongrep ki nongri jingri kim shym la pynslem. Hynrei ngi i pat ba thawse kane baroh government ba don ha ka bor kim shym patiaw. Hynrei na ka liang jong ngi ngi sngew khia shikatdei ngi wan ban mih ha kane ka por hapoh Byrnihat Police Station ba kaei ka jingthmu ka jingmut ka jong ngi ban synran ïa ka ban don kat lem bad ki na ka bynta ban ïakren ïa ka jingeh kumba phi la ïohsngew naduh mynne ki paralok kiba la kren shakhmat jong nga ïa ka jingeh khia kaba ki nongri jingri ki ïakynduh na ka por sha ka por. Te kumta ha kane ka por na ka liang jong nga kum uwei u nongshong shnong jong kane ka thaiñ Ri Bhoi, nga demand bad nga kyrpad jur ba ka government ka point kaba nyngkong ka donkam ban map noh mynta ïa ka loan jong ki nongri jingri baroh namar ka la pynduh thiah, ka la pynduh dem ïa ki tang na ka daw kane ka loan. Namar ka la pynkynduh kata ka jingeh kaba kumba la ïathuh da ki ba shakhmat ka long ba ka um ka la poi ryndang hynrei ka la tyllep. Nangta kaba ar, nga kwah ban demand na ka government ba ka dei ban siew ïa ka compensation sha ki nongrep uwei pa uwei kiba la pynlut na ka bor syep bor met la jong. Hynrei kaei kaba jia, kim ïoh shuh ban thied bujli mynta, lada ki ïoh ruh ym pat nud namar ka jingwan kiba nabar. Te kumta ka government ka dei ban leh mardor ïa kane ka bynta, lem kumta ka la long kaba kata ka jingïap ka la ap ïa ngi ha tmier. Kumta kaba lai, ngi kyrpad jur ba ka government ka dei ban leh noh mardor ba kan pynskhem ïa ka entry exit hangne hapoh Byrnihat, kaba ka donkam ban checking, kaba donkam ban peit bniah bha ïa kiba rung nabar, ym dei tang ïa ki sniang. Ngi i ba mynta ba wat ki masi, ki syiar, kiwei kiwei kiba ngi i ba ka jinglaitlan jong ki ka long la sha palat. Te kumta ngi sngewnguh ba dang don kum kine ki nongïalam jong ngi hapoh kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ba kane baroh ngi ngeit ba kan long ka jingjop lada ka government kam sngap ban se kumba la ong, ngi hap ban leh na kawei ka sienjam kum ki nongrep kiba shong ba sah ha kane ka them Ri Bhoi ryngkat ki paralok kiba don ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Na ka liang jong nga, tang kine ki bynta nga kwah ban pynsngew bad ban demand hi ruh ïa ka government ba ka dei ban sngap ïa ka sur jong ngi kum ki nongrep. Khublei shibun. Kyrpad ïa ka sorkar ba kan don noh ka check gate kaba biang khamtam ha kane ka jaka hapoh Byrni, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah haba ïadei bad ki sniang. Lada ngi ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah na ka bam kaba ngi bam ïa ki sniang, ïa ki doh, ïa ki jhur ki jhep, ngi ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Lada ngi bam ïa kita ki jingbam kiba sniew, Ngi hap ban kit ïa ka jingpang ha ki dkhot met jong ngi. Ym tang ki jingri kiban leh noh khunswet ïa ki sniang lane ïa ki masi. Hynrei kan poi ka por ba ngi kum ki briew ngi hap ban leh noh khunswet ïa ki jong ki khun ki kti. Haba jingpang ka la lynshop palat, haba la spread palat ka jingpang na ka bam kaba ngi pyndonkam man la ka sngi. Te nalor kata ngi kyrpad ki bor kiba halor, katba lah kin phai khmat sha ngi ki nongri jingri. Ngi kyrpad ïa ka burom ka sbun jong ki kum ki heh ki haiñ ki bor kiba halor ba kin shim khia noh ïa kane ka jingeh kaba ngi kynduh kum ki nongri jingri. Ka um ka la poi hyndang. Em tang ba ka um ka la poi hyndang, hynrei mynta ka um saw ka la tyllep ha ki rympei ïing kiba ngi mad ban ri jingri. Phi sngewthuh, haba ka um saw ka wan, haduh katno ka long ka jingduhnong kaba khraw, haduh katno ka jingktah haba ngi mad ïa ka jingeh haba ngi ri jingri. Ngi ri ki jingri, ngim lah shuh ban die. Kin sah ha sem ngi hap ban ai bam beit ïa ki na ka sngi sha ka sngi. Ar, kaba ngi mad shuh shuh ki jingeh kine ki sngi ka long ba ka jingpang ka la spread palat katta katta sha ki shnong bad ki pher, sha ki dong kiba pher ba pher. Dei na kata ka daw ba ngi hap ban wan haduh ha kane ka jaka jong kane ka sngi kaba mynta. Nga dei i Kong Melinda Jyrwa, ba shong ba sah ha Bhoirymbong, madan Sohryman. Te naduh ba nga la long kum ka longkmie, kawei na ka longkmie, mynta naduh ki snem 1988 nga la im da kaba ri jingri. Man u snem nga ri jingri. Te mynshuwa nga sngew ba nga ri tang ar tylli, lai tylli, saw tylli, mynta nga nang ïoh ban thied bam thied dih ïa ki khun ki kti, thied jaiñ thied nep, nangta bad kiwei kiwei ki jingdonkam hapoh ïing. Hynrei mynta, mynta ha une u snem 2024, 25, 26, ka jingduhnong ka bym lah shuh ban batai. Te nga kyrpad ba lada ka sorkar kan phai khmat lem sha ngi ki nongrep, ki nongri sniang. Namar ka jingduhnong ka bym nang shuh ban, mynta nga ri, une u snem ba la dep nga ïap 13 tylli. Une u snem 2025. Hynrei mynta pat ha kine ki taïew mynta, mynta ar taïew, ki ïap 16 tylli. Saw tylli ki sning kpa, sning kyrtong, bad lai tylli ki kmie. Te nangta ki sning lynraw, sning lut. Te baroh khoit ki long 16 tylli. Te tang kita hi nga kyrpad ïa ka sorkar ba kan phai khmat lem sha ngi ki nongrep kiba duk. Te tang kita hi, khublei shibun. Te kong lada Lada ki bha kim ïap ruh te bun ka jingïohnong. Namar ba buh nga tang ar tylli, lai tylli ki sniang kha ruh, lada ka kha 10 tylli ka mut nga die 5-5 hajar iwei i khun, ka mut 50 nga la ïoh. Lada kha tang kawei. Te lai tylli te ka mut shi lak shiteng. Hynrei bun ba shu bret lut, shu duhnong. Ka jingkhat ine sniang. Nang shu haba shi shi taïew ar ar byrni u skop. U skop kba. Te nangta sa ki jingbam na ïing, kine kitai ki jhur ba rep. Te 1600 shi taïew nga bsa ïa ka sniang. Hynrei mynta baroh shu bret lut. Te ka long jingduhnong ba khraw kata kata. Mynta ka long ïing jong nga. Sniang, dei nga poh Shang Bangla. Ka jingïakynduh, ka jingeh ka long ba nyngkong haba ïadei bad ka kam ri sniang. Namar ka kam ri sniang hi kaba ngi im, la slem, ngi im mynta la jan don 10, 15 snem ba ngi im ha ka kam ri sniang. Te ka jingeh hi kaba ngi kynduh haba ïadei bad ka kam ri sniang kaba nyngkong ka long haba ïadei bad teng teng ki shaiwan kine ka jingpang mo, mynta kine ki sniang, kata kaba nyngkong. Te ba nga la mynshuwa kine ki jingpang kim ju kham don, kim ju kham wan, por kiba mynshuwa, por ba ngi sniang. Te hynrei ha kine ki snem kiba mynta, ka kynrei bha kane ka jingpang sniang. Ynda hadien ba na ka liang jong ngi ki nongri sniang kiba dei hapoh ka shnong, ngi la wad ïa ka sabut ba pleng namar na ka daw ba ka jingwan kine ki sniang kiba na shabar. Te tang nang ka lyngba jong katu ka lyer jong ki, ka mut ka ktah ïa ngi ki sniang kiba ngi ri hapoh ki shnong, mo, hapoh shnong. Namar lyngba ka lyer, kata ka long kaba teng teng ki sniang ïoh ïa ka jingpang. Te kaba ha khmat na ka liang jong nga kum uwei na ki nongri sniang, kaba nga kwah ban buh ka jingkyrpad ïa ka sorkar, ka long ka dei ban buh noh da ka entry exit point hangne hapoh Byrni ban check ïa kine ki mar kiba wan nabar. Lem kumta, sep ei ka jingai ïa ki skim, ka sorkar ka ai ki skim, Piggery Mission ka ai. Hynrei ngin siew da ei lada kitu ki sniang kiba ngi ri, mo, ki ïap noh. Te ngin siew ei ïa kata ka ram, ïa kata ka lun ba ka sorkar ka ai ngi. Ka pynshlur ïa ngi ki nongri jingri ba ngin ïeng la jong ki kjat, ba ngin seng ki kam la jong. Hynrei kam don pat ka policy, kam don pat ka plan kumno ban pynim pat ïa ngi ki nongrep. Te nga kyntu beit da kaba shai na ka liang jong nga kum uwei na ki nongri sniang, nga kyntu beit ïa ka sorkar ka dei ban don ka policy kumno ba kan pyntreikam khamtam ïa ngi ki nongri sniang kiba ngi shim. Ki bun hang ki don kiba shim ïa kane ka piggery mission. Haba ki sniang jong ki ki la ïap, ka ram ki hap ban siew beit. Te dei kin siew. Te nga kane baroh khoit ka dei ka jingfail jong ka government, ka jingfail jong ka sorkar. Ka sorkar mynta ka dei ban plan noh da kano ka policy. Haba ka ai ki loan, kumno kan leh pat na ka bynta kine ki jingri jong ngi ban pynïaid ïew. Mynta ngi la ri sniang, ym don nongthied. Ha? Nongthied ym don, shaei ngi leit die. Te ka ai ngi ta ki skim ban ri hynrei ba leit die ngin pynïaid ïew pat, shano ngin pynïaid ïa kane ka mar jong ngi hangne hapoh Ri Khasi jong ngi mo, kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Te hynrei kaba ha khmat nga kyntu ba nangne sha khmat sorkar ka dei ban buh noh da ka entry exit point hangne ban check, khnang ba lada ki check hangne ka mut kine ki sniang kiba wan nabar kin long kiba koit ba khiah mo, bad haba ki rung shapoh ka jylla jong ngi ngin kham lait ïa kine ki jingpang, khnang ba ngi kiba ri sniang local hangtei ruh ngin lait kein ïa ka jingpang. Te khnang ba ngin ym duhnong. Lada ngi ri sniang mynta phra tylli, 10 tylli, lada ki sniang ki ïap, ka dei ka jingduhnong ka jong ngi nongrep. Te nga kyntu nangne sha khmat ka sorkar ka dei ban shna noh ka policy, ka dei ban buh noh ka checkpoint hangne hapoh Byrnihat. Lem kumta ka mut na ka liang jong ngi ki nongri jingri ngim banse mo, ngim banse wat ban leh haduh secretariat ruh ban tip jingkhang shaduh Chief Minister, lem kumta ngim banse, ngi hap ban leit tur. Kata ka long ba nga buh ka jingkyrpad na ka liang jong ngi ki nongri jingri, ka sorkar ka dei ban kyndit bynriew, lem kumta ngin leit kiew sha secretariat ki nongri jingri baroh, khnang ba kan sngewthuh hangta ngin da la leh da ka kam. Kata ka long jingkyrpad na ka liang jong nga kum uwei na ki nongri jingri sniang. Nga dei na poh Shang Bangla. Kyrteng jong nga dei Viceroy Lyngdoh Monai. Ha shnong jong ngi kiba ri sniang jan baroh hi, man kawei kawei thliew ngi ri sniang. Te kiba bun hi ki la wan kynduh mo, ki la kynduh ïa ki jingeh. Ki ong mynta ngin ri sniang mynta ïa u ban ri sniang. Wat ban pynïaid ïew ïa ka sniang ruh mo, ym don nongthied. Plus nangta wan sa ka jingpang. Te kaei kaban jia ïa ngi ki nongrep? Hynrei haba ngi la wad ïa ka tynrai, ïa ka sabut, ka daw baroh khoit ba don ka entry exit point hangne Byrni. Da ki buh noh hangne, ka mut kan jin ïa la ïada na ka bynta ba kin wanrah mo ïa kine ki sniang ba don ka jingpang mo. Te kin check noh hangne khnang ba ki ban poi shatei kin long kiba bha, ba kin lait kein khamtam ïa ngi. Ka long kum ka jingïada ruh ïa ngi ki nongri jingri kiba ri sniang. Ba ngim lah die ka sniang mo. Nga te ngan ym kynnoh baroh khoit kane ka fail ka sorkar. Kam don ka policy. Ngam kynnoh, namar da nga kynnoh kan don ka jingïaktiew kdi mo hapdeng u nongkhaïi bad ngi ki nongri jingri. Nga ngan ym kynnoh baroh khoit kane ka dei ka sorkar ba kam don ka policy kumno ban pyntreikam na ka bynta kine nongri jingri. Kumba nga ong mynne, lada ka sngap mynthi kumne ngin tur secretariat. Da kaba shai ngi kren na ka liang jong ngi ki nongri jingri. Nga ka kyrteng jong nga nga dei Michael M Suting. Nga dei na uwei dkhot jong ka Nonglyngdoh IBCS hapoh Nonglyngdoh hangtei. Te ngi ka jingshem jong ngi hi hapoh kane ka rukom ban ri jingri hi ri sniang. Haba nyngkong hi ngi i ngi dap ka jingsngewkmen. Haba ngi i ba na ka liang jong ka tnat jong ka veterinary ki hikai ïa ngi kumno ban ri sniang, ki ban ri jingri. Bad pynshlur ïa ngi kumno ban ri sniang ban ïeng ha la ka jong ka nongrim, ban ïeng ha la ka jong ka kjat. Hynrei phew seh ka long pynban kumba shah riam hangno re hangno na ka bynta jong ngi kita ki nongrep, kane kita ki nongri jingri. Haba ngi i, haba ngi ïoh pan na ka liang jong tnat jong ka veterinary ki ai ngi kum ki loan. Khamtam hapoh ka piggery mission don, ngi don ma 23 ngut ei ei ka group jong ngi napoh IBCS Nonglyngdoh. Hynrei haba sdang ki jingri jingri jong ngi ka la kiew bha. Ngi la sngew hi ba ka bit hi ka la biang hi ta ka jingri jingri. Ka jingmut lane ka jingai mynsiem jong ki doktor bad ki officer napoh ka veterinary. Hynrei mynta pat de long da khongpong pat de. Namar ba ngi i ba kane jingpang jong ka sniang ka pat de mih ki sngi kata ka nang jyllei ne poh ka ri bad ka dong ka thaiñ jong ngi shane. Haba ngi wad ïa ka nongrim ba ka na ei kata ka jingpang ka wan. Hynrei ngi lap ba dei lyngba kine ki sniang ki ban supply nabar. Lada ngi kylli ïa doktor ki ong ba Kumno ki jingpang, ngim sumar ïa kane ka jingpang. Hynrei doktor ki ong ba ka vaccine ïa kane ka jingpang ba mynta ngim lah ban teh lakam ïa kane ka jingpang. Hynrei tang kumno ban ïada ban pynjngai ïa ka sniang. Ïa kita ki kyntien ba ngi kren na ki doktor na ka por sha ka por, haba ngi leit kynduh ïa ki doktor hapoh veterinary. Hynrei katba ka sorkar ka dei ka phah ïa ka sniang ba nabar ban pynjan bad ka sniang jong ngi. Te kumno kein ngin pynjngai ïa kita ki sniang jong ngi na kata ka jingpang. Haba ïa ngi phah hikai ban sumar ban pynkyrpang ïa ka jingri. Katba ka government ba dei ka hikai ba dei ka jingpang kumno ban rung hapoh ka jylla jong ngi. Ka dei kawei kane ka jingeh ba ngi ki nongri jingri ngi ïakynduh. Haba ki ai ïa ki loan, bun ngi ki piggery mission ki ai, don kiba ai, don kiba shim kaba 2,35,000. Hynrei mynta ïa kata ka 2,35,000, na ei kito kiba ri jingri kin siew. Haba na ka por sha ka por ki sniang ki ïap. Ha ka jaka ba ki sniang ki nang roi, ki nang khie roi, hynrei ki sniang ki nang ïap. Kum u nuksa na ka liang jong nga, nga ri 10 tylli ki sniang kmie bad uwei u sniang kpa bad lai tylli ki sniang otdoh. Kine ki lai tylli ki sniang otdoh na ka bynta ba kumno ban ynda ïoh ïa ban ot ïa ka doh ban pyndap pynbiang ïa kito ki bam ïa kito kiba 10 tylli bad ki niang kmie bad uwei u niang kpa. Hynrei ka long lehnohei pat ïa ngi. Wat u niang kpa ba ngi la pynkhreh lypa, hynrei u ïap noh. Wat ka niang kmie kiba ngi la pyndonkam lad ban sumar. Dei kane ka daw ba buh jingeh palat ïa ngi kita ki nongri jingri. Bad nga kyrpad ruh bilang ka sorkar ba kan peit lem ïa ngi kiba ri jingri bad kan map ruh ïa kata ka loan kaba ka veterinary ki ai ïa ngi ki piggery mission 2,35,000. Hynrei lada ka sorkar hi kam peit khmat bad kam map ïa kata ka loan bad ngi ki nongri jingri da ei ngin siew. Bad na ei ngin ïoh ruh ban siew haba ki sniang ym don shuh uwei ruh u ïap noh. Na ka liang jong nga hi kum uta u dkhot jong kita kiba ri jingri, nga sa ban kyrpad ïa ka sorkar ba ka sa ban phai khmat noh sha ngi kita ki nongrep bad sha ngi kita kiba ri jingri. Bad ka kyrpad kyrpang kyrpang eh ba kan map noh ïa kito ki loan kiba ngi ngi la shim, ba ngi ngi la pyndonkam. Ym ba ngi shim ban pyndonkam ïa kito ki pisa sha kawei pat ka bynta, hynrei ngi ki la pynmang namar ban ri jingri, ngi la pyntreikam hok ïa ka kumno ban ri jingri. Naduh ba ngi shna ïa ka sem haduh ba ki doktor ki wan peit wan check ïa ka sem jong ngi, ki la bit ki la biang. Ba ki la wan peit da la ka jong ki khmat ba ki sniang jong ngi ki don ki bit ki la biang. Ngi sakhi ïa kata lada ki ong ba ki kwah ïa ka proof, ki leit ïa ki ban kylli ïa kito ki doktor hapoh veterinary, ka long shisha ne em kumta. Hynrei ngi kren ïa kaei kaei kaba la jia bad kaei ba la long. Ngim kwah ban shu jler ne ban thok ban shu kor ïa ka sorkar. Hynrei tang kata ka jingkyrpad. Haduh mynta katno tylli ki sniang? Ka liang jong nga, ka kmie 10 tylli bad ki khun 43 tylli. Ki khun sa ban ïoh die noh hi. Tang ba ngam nud shuh ban die namar ba lada jia ba ngan die, kito kiba thied kiba plie kin thied da ki jingdonkam. Te nga pyrkhat ka don ka mynsiem ba sngewlem ha nga, ki tip lem ïa ki namta jong kiwei. Ha jaka ba ngan die thok ïa kito ki khun sniang, hynrei ngam kwah ban thok ban shkor ïa ki para ba ïari, para ba ïarep. Te ngam kwah, te nga buh hapoh sem hi ban kyrda ïa ki bang hi. Hynrei ngam lah leh ei shuh. Bad kita ki 43 tylli khun sniang ruh ki ïap lut, bad ki kmie 10 tylli, bad kita ki sniang doh lai tylli, bad uwei u niang kpa. Kita ki buh nong da phi na kine ki baroh ki sniang. Nga lada ngi kheiñ ha jingkheiñ kyllum mo mala. Hangto ka jingwan poi khlam ha jong 2024 nga da ki phew lak nga la loss. Namar nga die i khun sniang nga die 5,000 shiteng. Uwei khun sniang. Kata poi tang 2024 nga, ha 2026 ruh ka dang poi biang khlam. Ha 2026 nga ri tang phra tylli, nga pyrshang biang phra tylli. Namar 2024 ki ïap kumto, te 2025 nga sangeh shuwa. Te hynne 2026 mar sdang nga ri biang, ynda la ka sniang ki la sdang ban kren ïa u, ka sdang ban kwah kpa noh. Hynne hato ka por jop na kpa sniang lem poi biang khlam. Ka ïap biang biang. Nalei ïa issue. MeghalayaPost.news.